Ka Committee on Women Empowerment jong ka yeng do bar tawan ka jala Meghalaya kala ong ba katna social welfare kala pen kre cha nak banta ban a jingrap saka kame jong ki angut ki habrit sipara ki blasha khat jubor ka jingim halau jong kupa hangra ka chairperson jong committee Dr. Amprin Lingdo ameli ka East Shillong habkran hakilat thai kubor hadin ka jelang haka atfandrek noitung arjar puar kal ong ba kasa satang kumba shposngi ba kame jong kini ki habrit kanyok pdiang ya ka jingrap pisa kani kanong mi khman pai ba kalai thuru ban kaliang ki pulit jong is ka sales menta ki dang lum thop susu ki sabot satar ha ka baide bat ka jingja hanungra mene ngilai dep rai ba ngin jurip biang ya ka jingja jong ka tu ka kes jong ka jing sha penyap jong ki arngot ki kelung shanongra bat ngilayo ya ka jurip na ka social welfare department ba ya kata ka sanlak pan ai ya kata ka ex gratia payment na ka benta ka jing sha len shop jong kini ki arngot ki kena okupala jong ya kata kin pelat no hapo ka shipos ngi ka baar ka long ba ya ka kes hi la beteng la penbit la penbiang la penskem da kita kilat ki beri penpet ya kata ka kes ngingi datang ka women commission ka ngingi datang ka women committee jong ka assembly ka duty ka jongi ka long ba pet ba pin pendep ya ka kamram ka bala benshet hafi bat ki pulet kila ai ni ya kata ka jing pentip ba ya ka kes kan ya chakmat te tang kita ki bangi kwa pentip ha ka jing si syangim kwa bangin tuklar ya ka kam jong ki pulet lamar ki pulet ki dei kita ki ban penya chakmat kata ka kes rengi long tang ki ba pet ngor ka jing ong jong ki pulet menne ka long bet ba ka kes ka long ka baskem ka kes ka long ka badon hok ban jong bat ka kes ka perking ba bat numdon shu kata ka jing artatin ba ya kani ka kes hi on sala ban penshitom ya unong le ben ya kini ki khon armut ti ha ka jing tip ka jongi ngim kwa pantuklar ngim dei ka yeng khashari ngim dei ki pulet ni dei tang ka committee na ka assembly ban ya ram ban ya da ya ka hok jong ki kenthe bat ngin le ya kata bat ngin push ya kini ki badan ka benta ka babiang bakin le ya kata ka kamram ka jong ki ha ka baide ba ka jingja ha East Jandia Hills halo ka jingsha ksi yap ka wei kalong kame ka Dr. Amprin klai thu ba ki pulet kla dap ban register mukodma hadu arfundutuli ba kan thup langru ya ka mukodma kat kum ka poksu ak ka baar ka long ka don ka jingja jong ka jingsha penyam syaksi yap ha ulok syata sya East Jandia Hills bat la yo jing tip na USP jong ka East Kasi Hills ba kani ka long kumi ru kla sya penyam hadin lai sni sya penyam so ulok mereka don pat ki khon shipawut jong ini ilong kami ibe naki ibe yo iya kita ki jingja baro te ka jingkeli kalong hato ngilai rap ne em ya kani ka yeng ka balangat kum kani ka jingja hakaba om tang ka kami re paru la syapnyam tinggi dang yawat nia ya kataru bat ngin le kat ka bangilahi man pet baye ki tu ki khon jong kani ka kami ka bala susya penyam hato manuba pet iki manuba sumar iki ka ega ba sarkar ka don kamban le ka ega sarkar ka bala ban le idon itai bi ko ni bi iya ka jingja baro hato ngila ya rap le emi tai klung ru namar kini ki jingja baro khot ki baja ki long ki ban kta ba ya ka jinglong ka jingman jong ka jingem jong kini jong ini iklung nang ne syakmat pat kita ki kendai ngot de ki kon jong ini kong ki balayat kun swet kum bakalong menta ti kata ngila depet ngila ya kren sepang ketu ke jinglap jong ketu ke media ha highway apo East Jandia Hills jong ko we kalong kumi ti ya kata ru ngila ya dep jurip bat USP unsa aya ke report sya ka committee jongi apo ka arpo arsan sngi namar baya kata ru kila kem ya kata katrok ha ka ba itai long kumi isyong mat kila kem yu tong nong nya ne utau nong up trok ne ngam das mutu ha but ngin wat shu nada ka baja itu ilong kami